kum ka jaitbynriew. Ym dei tang mynta, hynrei la katto katne snem, da ki phew snem, dei kiei kiei kiba la kun sah hapoh ka dohnud ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Na ka liang jong nga, ngam don ei, bad na ka liang jong ka party, nga sngewbha ban ong khublei shibun na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba la wan, ba la pynpaw jingïeit bad ïa ka jingai mynsiem jong phi na ka bynta jong ngi bad na ka bynta jong ngi lang baroh. Hooid, ka daw ba balei nga shim ïa kane ka bynta, nga ngeit skhem bun na pdeng jong phi phi kwah ban sngew na ka shyntur jong i Bah Ardent ban kren ha khmat jong phi kane ka por kaba mynta. Hynrei kumba phi tip ba kane ka jingshah than ka jong i ka la jan kot sha ka 110. Hooid, ki doktor ki la wan ban peit ban check ha kane bad ka jinglong jingman jong ka met ka jong i. Hynrei sngewbha ai nguh ïa U Blei. Hato kane, nga tharai bun na pdeng jong phi ki i, haba ki doktor ki wan ban check ïa ka met ka jong i, kam shym la don kano kano kaei kaei kaban ktah ïa ka met ka jong i. Hynrei sngewthuh ba ïa kawei pat haba la jan 5 sngi, ym shym la bah kano kano ka jingbah, ka long ka jingtlot ha kane ka met ka jong i. Namar kata ha kane ka por kaba mynta nga shim ïa kane ka bynta ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong i Bah Ardent, bad na ka liang jong ka party Voice of the People Party baroh kawei. Hooid, kaba nga sngewkwah ban buh ha khmat jong phi kane ka por kaba mynta, ngam lah ban khlem da myllup ka dohnud ka jong nga. Nga sngewbha ban jaw ummat haba ki longkmie, ki samla bad ki rangbah, wat ki khyllung kiba dang rit, ba ki wan hangne, nga ïohi haduh katno ka jingpait jong ka dohnud ka jong ki. Ki wan bad ki da ïam pait dohnud ha khmat jong ngi ha kane ka jaka kaba mynta. Ki wan na kylleng ka jaka, ym dei tang na Nongstoiñ Shillong. Dei ki wan, don na pdeng jong ki ki wan na ki jaka kiba jngai ba jngai. Ki don na pdeng ki ki wan naduh ki jaka kiba long border. Hapdeng ki wan ban pynpaw ïa kata ka jingkyrshan, ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong ki na ka bynta i Bah Ardent ha kine ki sngi bad kine ki miet ba la leit noh la katto katne por. Hynrei kaba buh pat ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga, ban ngeit skhem kane ruh kan don hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Balei ba kane ka sorkar ka jong ngi pat haduh mynta mynne pat kam ïohi ïa kata? Ka sngap jar, kam kwah ban kren ïa kane ka mat kaba na ka liang ka jong ngi naduh ka sien kaba nyngkong kaba shim, ngi ong ngin shim bad ngin rah bad ngin ïakhun ïa ka haduh ba ngin lah ban pynurlong ïa ka. Nga ngeit skhem kane ka khubor kan leit sha ka sorkar. Bad nga sngewbha ban ong ïa ki, to leh noh ïa kaba dei leh ban leh. Namar u paid nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi, khamtam kum ka jaitbynriew, nga ngeit skhem ha kane ka por kaba mynta bun kiba la sah ha ka mynsiem jong ki namar ka jinglong kumne jong kane ka sorkar. Bad nga ngeit skhem bad i don ka jingngeit ba kane ka sorkar kan leh noh ïa kaei kaba dei. Bad na ka liang ka jong nga, ngan ym don ei shuh ban pynjrong ïa ka jingkren, ka dei tang ka jingkyntien. Ai khublei ha kane ka por kaba mynta. Dei shuwa ban leit na kane ka jaka, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa kine ki kyntien kiba ju thoh ha kine ki jaka kiba ngi kynmaw ïa kita ki shipai kiba len ïa lade na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Kine ki kyntien ki ju don, lada phi leit ha ki war memorial kylleng kylleng jong ka ri India, ki don kine ki kyntien kaba ong, "When you go home, please tell them about us, that we give our today for your tomorrow." Kaba mut ba haba phi leit nangne, kynmaw ban ïathuh lem sha kiwei ba ngi aiti ïa kane kaba mynta ka jong ngi na ka bynta ka lawei jong kita kiban sa wan hadien jong ngi. Kata dei ka nongrim kaba i Bah Ardent Pdiang, kata ka dei ka nongrim kaba na ka liang kaba Voice of the People Party ka ïeng. Namar ngi don ka jingngeit, ngi don ka jingngeit, bad ngi don ka jingngeit kaba sngewskhem na ka liang ka jong ngi. Ngi mih shakhmat kum ka party, haba ngi shim ïa kano kano ka bynta, haba ngi shim ïa kano kano ka issue, ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad nga ju pynkynmaw ïa kane, kat shaba leit naduh ka election campaign ka jong nga, wat hadien jong ka election campaign haba ngi ïoh ban ïa kren ha kane bad ki paidbah, nga ju pynkynmaw ïa kane kawei. Ha kane bad ka jingjia jong kawei ka nongrit, ka shnong rit, ka la ong ba ha kata kawei ka sien, ha kane ka shnong rit, kita ki nongshong shnong jong kata ka shnong ki la ïa mih baroh. Baroh shi shnong ki la ïa mih. Bad ynda ki la mih na kata ka shnong rit, ki la leit sha u lum jingtep. Bad ynda la poi ha kata u lum jingtep, ki la leh kumno? Baroh shi shnong ki la leit, ki la kyrdem ïa kata ka lum jingtep, ha kaba la tep ïa kita ki kmie, ki kpa, ki kmie, ki kpa jong ki, kiba la leit noh ha shuwa. Balei ki la leh ïa kata? Ka daw ba ki ong ba ka jingbym leh ei ei ka jong ki ha ka por kaba biang ka pynsyrtok ïa ki, jynjar ïa ki mynta. Kane ka dei kaba nga kwah ban buh ha khmat jong ngi lang baroh. Kum ka Voice of the People Party, ngi mih shakhmat, ngi shim ïa ki mat, ïa ki issue kiba donkam eh, bad ngim kwah ban kren ïa ka tang ha ka por ïoh lehse la ong ba ngi tynjuh ïa u paidbah tang ha shuwa jong ka election. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi kut skhem bad haba ngi buh ïa ki mat, haba ngi wan shakhmat jong u paidbah, ym dei ba ngi shu buh kai, ym dei ba ngi shu pynïaid ïa u paidbah. Hynrei ngi don ka jingthmu naduh ba dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi ba ngin pynurlong bad ngin pyndep bad ngin ïakhun ïa kita ki mat issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad khamtam lei kaba ktah ïa ki longdien ki mandien ki jong nga bad ki jong phi. Na ka liang ka jong nga, ngam don ei shuh ha kane ka por kaba mynta. Bad na ka liang jong ka Voice of the People Party, bad na ka liang ka jong Bah Ardent, ngi sa ban pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Bad ngi skhem, ngin ïa ïohi noh ïa ngi. Ngi la rai naduh ba ngi shimti ban seng ïa kane ka party, ba ngi rai ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election. Ïa ngi la rai ba ngin don syndah syndah bad u paidbah. Te ka donkam ruh pat na ka liang ka jong u paidbah, haba na ka liang ka jong ngi, naduh ka mynsiem ba ngin ïaid ïa kata, ïa ngin don syndah syndah bad u paidbah, ngin ym ïehnoh ïa u paidbah. Bad ka donkam ruh pat na ka liang ka jong phi u paidbah. Nga kwah ban rah ïa kane ka khubor, ym tang na ka bynta jong phi kiba don hangne, hynrei kito kiba don ha la ki jong ki jong ki ïing. Nga kwah ban ong ïa phi, phi ruh wat nym ïehnoh na ka bynta jong ngi. Ngin ïatrei lang, ngin ïatrei lang na ka bynta ka daw ba ban wanrah ïa ka bha ka miat na ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Tang ïa kane ka ktien kaba khyndiat, U Blei un kyrkhu.